Iroi try sesin pat ngai kble pi baro ha kerteng ke badem bortam ke jong jisu te ha kani ke video ngan IP unam ba phone babo ye kini ki dawai ki jongi ke umphniang pynjah Ñiuhlieh ke umphniang tha ke umphniang pen mihshniuh uhena pynjah Ñiuhlieh upawdar yong ye kini ki dawai pila ban yo bet na ki dukan ki bangi pha bu mangi te ha kani ke video ngan ai unam ba phone ubaya dei Chatei Shapo Sohra te ki bana Sohra pila ban phone yu ni number phone te pila ban yo na po juai pila ban yo na mod pran pila ban yo na nong stoin na mau kruat na mau senram pila ban yo na kle riat pila ban yo na nong stoin na mairang ya kenika kadawai kejongi te kumnuan penen kam te pisa shondur gitu gidawai onda pila shondur sapa be hapo WhatsApp jonga dengan sebetai pi kumnu bapin penen kam ya kini gidawai kilong ki be rap hadu kata te pila ban phone ha unam phone em nai phone ra na mada phone ru pin tamada phone ru biang hi langambat la de ra ka phone ru kidon ki khna ki baban te pila ban chupa message ru kong pen ai nga unam phone u bayadai bat ki babu ikanega umphniang shata dengan IP te kador jong ko umphniang pynjah Ñiuhlieh kadai san spa kador jong ko umphniang mihshniuh kadon ka ba ar san pho ba ka ba san spa kador jong powder yong u ban kle hau hena ban pen yong klo yo usnyu kamut ban pen mi klo do ba yong kai na tolong namar unam yong ra kumto u powder yong u de ar spa u hena u de san pho tingka ka shampoo ka de hispa ar pho tingka ka tu ka dawai tha ka de ar spa ar pho ka saban slek kli ka de san pho te pila ban penen kam gini kita wai ki pom dan jing ta ru em te ka dawai pangmat ka de hispa nyu pho te kini kita wai ki harap shisha hi namar bangadang ta tikna mentalai benai te usnyu ula pher bha hi te ngai thu hi hapo hisnem te la khia hi te nga ai ka burom sha ublei uni u shampoo u yarap u pynjah ya ka jing hap snyu u pynjah thli ai uduna jing hap ru te ublei uni ban kur khoi phi te pila ban phone mi tu number lar phi kwa sha te shapo Sohra ya ro itra